Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress Committee kala penjur shosho ya ke jing persya ya ka Citizenship Amendment Bill 2016 da ka bapelong sa ya ke jing ya pajba ha khan reu tarik muta banai kala lingkon arajar kat khandai da ka bara alang ru da ki jing thok iba persya ya ke ni ka bill ha ka ni ka sngi da ki phongot kinong ilam ba ki dekhot jong ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress Committee kila yishimanta ha ka ni ka jing ya pajba ban persya ikani kabel balawan ra jubo dak sarkar NDA balayalam dak seng BJP ya ka baradat menjuru dak yeng torbar Lok Sabha haka pratrek mentau banai kelalingkon wat hapadeng ka jing persya ka bajur naki babon ki pajba nong sungsnong jongani ka than chate lam ingi kane ka seng ki kanthai jong ka seng kongres kala pelong ya ka jing ya pajba dak ka basdang na phalau jong ka kongres bhavan Shillong bajai terter sekhandai lan bat penkot biang ya kani ka jing ya pajba ha phalau jong ka kongres bhavan hi ka Presiden jong ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress Committee ka kongjap len shilla ha ka ji kran bat ka Batisi TV kalai tho ba ka Congress kan yang persya bet ya kan kabel ban nang ni sakhman kandang penjor susu ikjing ki kat kom ki kendon jong ka riti sinsa pat ba kari India kani kanong ilam jong ni ka seng kala dawaru ya ka NPP balai lam ya ka sarkar hapo kani ka jilla Meghalaya ban penkot no ka ji dai bat ka BJP ha New Delhi komjo ha kani ka jilla Down, down. We oppose CME. We oppose CME. We condemn CME. We condemn CME. We oppose CME. Down, down. Down, down. BJP. Down, down. BJP. Long live Congress. Down, down. BJP. Narendra Modi. Down, down. Narendra Modi. Down, down. Narendra Modi. Down, down. Congress. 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 BJP. Down, down. Let's save our. Let's save our children's future. Next Kemba kini osmo Shakti Support Center ka BJP kani osmo kay bagi perta jur ki long keme jong ka Meghalaya barok ka wei hang ni matasi la kila awan lot na kendong na construct ka Meghalaya kila asu tho ba kani ka bill kan kata ba ya ka jait ben rio ka jongi namar ni kumki kasi penar ngedon tang kum bakat saulang manta daki wan pat nakaway pat ka jaka tang sanlak ru ka jait ben rio kan ni si kum mga ong menay tu reporter ngong ba tang man pendap ekakam ka jam ya ki kun ki ti jungi lu ngimdan te kum no kin ai kam pa de kita ki banwan hang ni tang man tar ngidang ya struggle kum no bangin roy bangin pa kum no man tangin khot pa de ya ki wei pat ki wei ki jait ben rio bangin ri ki hagan ni ka shnong ka thau jungi ha hapo Meghalaya kum no ngin ri ngin besar ngin ai kam ya kita kisan pulak bakin wan tuit hang ni kum no pat ki kun ki ti jungi kin le che ni don tang ini jela jungi bangi la bandri bangi don bangi im mata dawan pat dak wei kin nyat ini sabar ngin le che mundan ba utau Pakistani ula ban khot ini ban ai cakai ini ban sa utau Bangladeshi un ai cakai ini ban sa taki Afghanistan kin ai tang mentah kaput kidang ya ngidang ya huri hurah do wow mentah ban implement ya kan ka bill ban sya ya unong way ban wan sa han ni tengah smo baki long me menta ni persya juri kan ka bill ban ngangit scam ba ka sarkar pedang kan yo snoi ka bangi persya matakas ni bat kan
scrap no ikene kabil. Ki om manik persya kata kabil te ngin kwa ban tip tiknakin baki persya ne em te tang da ki yu ipok kubol baki persya tingin la ban ngej. Bahado mentang atrai kimpat ya bring alliance bat ki BJP. Kidang ya don bentahi bat ka BJP ngi padi ipok kubol baki kila ya drop naka I mean la kila break away from the BJP.